Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka sound ha ka shat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanot lai. Cipra Tent House. Ka Lumpung Ilekai Football ya ka balapaniat da ka sunjuk ki seng samla sinong Ribhoi District. Kala sedang mentak sengi ha ka ba ye jing ilekai ka ban nengkong la pani ilekai hamadan he ka badan hamargar Ribhoi District. Lapan kedua bahagian ke Lumpung Ilekai Football kidan hadu Henry Pusau teliki kenhoni Ilekai Football kibalwan ban yashim benta nakeleng bat hakene sing sedang ki arteli kenhoni Ilekai kibalwan ban Ilekai ki kentup ya ka paham rio persya ya ka live hodingan. Susu ka jing Ilekai kilalong ka baitenat baha bat keladon baha ka standard rukom Ilekai ha ka bagi nong sya khot ngobha kilai ka jingero i khun samla jong district Ribhoi bagi don sisa ya ka sap Ilekai Football. Watla kataru la bat nong bagi madan Ilekai Ribhoi District kimlong ki babit ki babiang bat om padon ka weiru ka madan Ilekai ki babiang kumbalong ha ki ki district jong jela watla ka district Ribhoi ka don ya shibun ki rang Ilekai Football ki batabit om tang ka football Henry ki ki ja jing Ilekai ru ki jeka kilanmet na benda ki rang bat ki thai Ilekai kim padon ki babit ki babiang hagani kesngi kum kedak jong ka jing pilih ba ya kene ke Lumpung Ilekai Football lapan long ya ke jingilang ke balangkot ha ke bawa Matthew Makodo di presiden jong ka Nongpo Sports and Cultural Association ulon poi kum kongsan nanta ha ke jingin lang jong ba Wanshan Bupang beri chairman jong ka senjuk kisang samla jong ka jela uba Lambok Rembai usim jong raj marngar uba Richard Sim usamla Aristun Rendang sengi beri chairman jong ka senjuk kisang samla Ribhoi District lembat kiwe ha kabakut jong jing Ilekai sedang jong kini ki arteli kenhoni Ilekai kapaham rio kelap penremno ya ke live hodingan da arkol lanot la ruban kedo bagi nong job ha kene ke Lempung ki nong penian kilabu ya ka kusnam kepada kesong pisa ke Sanpo Hajar Tengka rengkat pat ke trofi ya ki ladu bat live Hajar Tengka nak mentagi bawan baar. Ngijuya keren nak kawai kapor sa kawai par ba ka sports kaya rengkat bat ke development lani ke development hakari ka than kaya rengkat bat ke sports haba ka development ka kieu ka sports ru ka kieu tenre ka ai ka ba susi lang banong kalong ba hakani ka state ka jongi nginyo i ya ka jing sadin ha ka sports Henry hakini kisnem ki bladap ngiyo i bakalas dang kiu suki pasuki Henry haba pai pat sya ka district ka bae ki jongi ngiyo i baka sports kaduna ki babun kiliang ngamong baki player ki duna Henry ka infrastructure
hapo Riboy District Kaduna hadu kata-kata. Ladang Yunujor bat kiway pat ki district hapo ka state ke jongi. Nginyo i baki way ki district lani ki district headquarter kilayo yaw artificial turf. Mo babok. Henry hapo Riboy tempat don. Ngihapan keli jeng keli balai. Nakatakadaw kani kapor ngakwa ban kentu. Ya kiri orang ba kinong mi kemat bat kumjuru ya kesorkar bapin ngobha ban pai kemat lem syakariboy nakawai kapor syakawai pat ngijuyo ngijuyo sngo bagi ong bagi chief guest laneki nongwan simbantah ki sports ki juang bagi samlari boy gidon kamet kabak biang bahana kabanta ban yesim mentah ka sports ngatrai ba alambok ru laikrani kata bat kamtam ki samla nakathan riboy nakumjuru na marngar na karbi bat na kithan ba pero kidon kata ka physical fitness ka biang ba na kabanta banial yesim mentah ka sports lakalong ha ka football lakalong ha ka boxing lakalong ha ka no benta bat ngiu iru jing benta jong kisamla hagi babun benta jong ka sports henry ka i ka basusi kalong ba ka infrastructure hapo riboy kadang duna hadu kata-kata namar kata nga kentu nga yawer ya kirurang ba sa sisien pat bas ngobha ba pin pai kmat siya kani kadong kathan ka jongi bangiru nginya kiulam kum kiwe ki district hapo ka state ka jongi asnong kabo ya kani ka thong ban pelong football namar bang idan mentalang habaya saindor batki mo baleng idan kani ka thong ban pelong ini ka football ngilaya syang batki ngila perkat ngi pai spang ka jingjot hanet imlang salang kisamla jingi kila ngop how drugs hak jindi basneu kila labet ki kam ki balong ki bakta penban yi kamet ka phat chuki yi ka ko chakhi chuki ten yi ong bak sang samla snong bung kawai na ka snong ka babenta ka balai hak imlang salang nalok dorbar nalong kiseng lokome kade ban perkat ban plan ki ai benta ka bangin ai syak kisamla kana makin nolomit hakin kam ki bantai nei bakin lamit no hakin kam ki bantai bat ni sim makani football kani kawai tang ka jing sedang mo samla ngidan hang ne re phosau tali ki tim nak ki re phosau tali ki sang samla snong kidan da kispa tali tang hapori boy ki sang samla hanrei tang re phosau tali ki bala ba semit rangkat ki kandon nak kata kadau ngidang jet tang re phosau tali nrai nga karmen manek iya hawe usnam kin poy de kispa tali tema phi menta phidang duna ka competition mo dan re phosau di samsnam kalaban poy kambon ngidan da kispa tali sang samla hapo ka ri kasijentian rai nga sawan ai buram ya ka sejuk isang sosial Riboy District nama maki kide kinong sang ban pelong ya kade ka mo tournament hapo Riboy kilayakan bat ke Shillong City bakin pelong ngikibenti ba makiru kin sakot kum kani ka program beri tik tak ya ka Shillong samla balengi ha ban pai syakani kam ilaka phidi ban kan mau ba menne kinong yalam kinong ong ba kisa pelong sa namanta ki nak samla kan thai jong iru ya kani football habangi pai hamne wanong sim maka football kani tang kawai benta bapin no bapin prelat hakalawa ijong pi hanrai kibon pat kibenta ka balong i pa ia menne habade bat ka rem tenrai habade ka rawai ka put ka tem habade berbon ba kecil kai tenrai ki bawa pen gitu baru khaj nga karben balang ba ka senjuk ka sawa you know kan pen imbyang ya kini ki cilakai pasang bado cai mo ho ki football kani kawai na ka bang kamatam ka ba baro ko patai kala itu kala pediang bat kibon ki samla ki bakan sai na kari jong iru ki bagi lami ma wan na thai riboy ko bang babak mene kilabon bat kane ka platform kane ka ransan ka ba na kala ka senjuk ka ko ban IAP ki samla ka ban sab lang ba ki sang samla jong pi bapin ya ban yabi ma ban paula kasab Josoba ban sim ya kane kum kawai kalat ka ban tei api ba kalong kige ka ba dong kam ha ya ka district jungi dan ki samlarang ba ang ne kidang ye trestom ba nginyo ya kata ka stadium kamadan ka ba bit ba biang ka balong kum sikiwai ki district kum sikiwai ki jaka kanang bangila ki khana jungi na kane ka dong ka than kinyo ka jaka ba bele kai ba paka kanang ba kila ban pni ki sap jongki namar ba bun sen hi na kaliang jungi ro ni persang ban ai coaching ni spelong ki tournament andre ka bolong jing jingi bangimdan kita ki madan ki ba paka kum ka juk ko ba menta dengan kermen dari jing trestom jong girang ba bat ki senjuk sang samla snang
ngila isya ban penio ya ka we ka madan ko apaka ka kum ka juk menta kenang bang dengan pelong ki tournament kum gini ki tournament ki players kila ban pen isya ya kata ka standard jongki kenang ba kidang kiu saprang nomor ka football menta ha ka jela jongi pelatip hatu ka por ngila kai mengi ngila kai tang Shillong League Sky League kidang persiang men qualify itu ki por hajar sipo Henry menta ki tim na po Shillong ngila don ha po ka I League bat kay ka bos ko terdapat ha ka I League ka minta bakal lajong ke don ka Shillong lajong ke don ki players ki baboni ki dei ki kasi na po dhain ri boys ngi don laingot bat na than jentia kaleng jo kari kasi ki don thick ki player kasi bat tang laingot ki foreign players te kene ke nuksa ka ba kalong ba ngi ki khun kasi kara ngidon ka talent ngidon ka sap ban nila kai football ban ya compete bat ki wai pat ki jaj benreu te kai ki long ka basatanan te ki breu ki ba done ka jing thumu ka ba ma ka mut kam dei bat ong bangan lai ka mai spa la ne ban ong ban peni ban yo ya ka jing mun toy la jang henrei ban ya le ka jing mun toy na mata ka snong ka thau na mata ka yeng ka sem na banta ka ri ka right na banta ka jelahi bro ka we ka ban mi ka ta buram bangim dei ban ong ban lai wan henrei ngin dei ban peni ban le kai ba bat ka tien ka thlek ka akor ka buram kade kebadan kami ya wai breu habawan ka development ka jing sneuro ka budlang ka jing baharo ka budlang kumtang ide bal skuto ya ka bababat ka bosneu tangki kun semlahi ki bala ban yada ya ka haka samso ngain haka yeng ka sem haka snong ka thau lane hagino kino ki bentaro rengkat bat ki snong ki thau ka right ka hima ka it ban penne pensa ka kolsol ka riti ka tustur ban penne pensa ka akor ka buram ka ten ka thalit ka riam ka bek kane ka long ka jingdon kam na ka benta ki breu menta ki la yale tang ban kriam da ki stai ki ba bomdon ka dang sumi thamai kata ka long teng hamba ki don ki khna ki ba pule na nihu lane na keleng ki jaka kiwan sini sepo karang marngar jungi bat ong payum sengama penai saya kawai ka story lane karyam tenrai ka syat tenrai handu menta kibriu kidang wan ter siter teng alat thai ban pin i lane ban ya keren te menta kidang don sa ki arngot laingot ki ban sawan ban sendor lane ban pin i na benta ka syat tenrai hamba kinang hikai bat ki kena ba pule ka nehu teng perkhat ong kamdon syo tharai ga katenrai kibala don lupa nado ki por musya ki don tang ka ktin henrai ka kamdon syo den tadau ki breu ki ale ban penne pensa ya kata katenrai la jam ingat baleng ba kane ka program ka bagi pelong ka football tournament bagi pelong mata let's say kan ka way na ki platform ba ngin sala ban say ya kita ginong kai ru bakan sai nagari bi je jungi haga basdang gari boykop nyelamut ban perlong jing perlong iba red organize tang program baret handrai ngamtep ba haden ka jingerap lang jong ki parlok ka jing sim khalang boro ki member jo ka senjuk ngilala ban organize ka dor ka prize ka khamhe